na ki rynsan social media sha ki surok jong ka Jantar Mantar sha phyllaw jong ka ïing dorbar Parliament jong ka ri da ki phew hajar ngut mih ki ñiang kalaw hapoh jong ka nongbah ha Delhi. Da ki spah ngut kdiah kti kdiah kjat ki nongïakhih hapoh jong ka nongbah ha Delhi ha ka jingshah tit shah bom ha ki bor pulit. Da ki spah ngut ki pulit ki la mynsaw na ka jingshah thombor ha ki nongïakhih. San tylli ki FIR la ujor ki pulit ïa ki briew ki bym shym la ithuh dur khmat halor jong ka jingjulor jong ki kali pulit. Lai tylli ki jingdawa kiba kongsan jong ka CJP ha ka jingïakynduh bad u Health Minister jong ka ri u JP Nadda. Takraiñ tyngeh u nongïalam jong ka liang pyrshah u Rahul Gandhi ïa ka sorkar BJP bad ïa u Prime Minister jong ka ri halor jong ka jingïakhih jong ki samla pule. Jubab u Prime Minister jong ka ri ban ong ba un leh da kaba tyngeh ïa kito ki briew kiba la don kti ban pyllait tuh ïa ki jingkylli jong ki jingkylli NEET. Palat 140 ngut ei ei ki nongïakhih kiba la shah rah ha ki bor pulit. Pynpra ki pulit ïa ka dara ïing jaiñ jong ki nongïakhih hapoh jong ka Jantar Mantar. Ki khubor kiba kham bniah ki long ba ka jingïakhih halor jong ka mat jong ka jingdkoh jong ka tnat pule puthi hapoh jong ka ri India ka la pynlong ïa kiba bun bah ki samla pule ban nang bun shuh shuh bad nang pynjur shuh shuh hadien ba ka sorkar kam shym la jubab ei ei ïa ki jingdawa ba la dawa da ka CJP. Kat haduh ba ki paidbah nongïakhih ki la tur sha Parliament bad pynlong ïa ki kat haduh ba kin kdiah ïa ki kti ki kjat na ka jingmynsaw jong ka jingshah bom lathi ha ki pulit. Ka la don ruh ka jingshah ujor FIR ïa ki samla pule halor jong ka jingkawang maw ïa ki kali sorkar. Ki la don ruh da ki spah ngut ki pulit kiba la mynsaw na ka jingshah ther maw ha ki riew paidbah nongïakhih pyrshah bad ki pulit. Na ka liang jong ki nongïalam jong ka CJP kiba kynthup ïa u Saurabh Das bad u Ashutosh Ranka ki la ïakynduh ïa u Health Minister jong ka ri u JP Nadda halor ki lai tylli ki mat jingdawa ha ka sngi nyngkong kaba long ka 20 tarik jong u bnai July 2026. Kine ki lai tylli ki jingdawa jong ki ki long, kaba nyngkong ka long ba ka sorkar ka dei ban pyllait da kaba suk ïa u Sonam Wangchuk ba un wan bteng biang ïa ka jingshong shah thngan ka jong u hapoh jong ka Jantar Mantar khlem kino kino ki kyndon. Kaba ar ka long ka sorkar ka dei ban pynhiar shuki noh shisyndon ïa u Education Minister jong ka ri u Dharmendra Pradhan. Bad ka jingdawa kaba lai ka long ka sorkar ka dei ban siew bai lut ksan mar 1 klur tyngka ïa kito ki longïing jong kito ki samla kiba la duh noh ïa la ka jong ka jingim halor jong ka jinglait tuh jong ki jingkylli NEET UG. Na ka liang jong u Health Minister jong ka ri u JP Nadda u la kular ba un sa rah ïa kine ki lai tylli ki mat jingïakren sha ka sorkar pdeng. Hynrei ka sorkar haduh mynta ka khlem pat kren ei ei halor jong kine ki lai tylli ki jingdawa jong ka CJP. Na ka liang jong u Rahul Gandhi uba long ruh u nongïalam jong ka liang pyrshah hapoh jong ka ïing dorbar Parliament Lok Sabha jong ka ri u la takraiñ tyngeh ïa u Prime Minister jong ka ri halor jong ka jingsngap jar jar khlem da kren ei ei ne khlem da pan map ïa ki million ngut ki samla pule ha kylleng sawdong jong ka ri halor jong ka jinglait tuh jong ki jingkylli NEET. U Rahul Gandhi u la ong ba ka jingdawa jong ki samla ka dei kaba shong nongrim, hynrei ka sorkar pat kam don jingkitkhlieh ei ei ïa kane, bad u la ong ba kane ka dei ka sorkar kaba kyllut. Kat haduh ba ki samla ki la hap ban mih ha surok, hynrei na ka liang jong ka sorkar kam pat lah leh ei ei ïa kane. Kane ka paw shai ba kane kam dei shuh kata ka ri synshar paidbah. Na ka liang jong u Prime Minister jong ka ri u Narendra Modi u la ong ba ka sorkar kan sa leh da kaba tyngeh ïa kito ki briew kiba la don kti ban pyllait tuh ïa kine ki jingkylli jong ka NEET UG. Hynrei u khlem pynpaw shi kyntien ruh la kumno un leh ïa kine ki lai tylli ki jingdawa jong ka CJP, la un pynurlong ne em katkum ka jingdawa ka jong ki. Namar ba ki paidbah nongïakhih ki la kren shai ba lymda ka sorkar kam pat pynurlong ïa kita ki lai tylli ki jingdawa jong ka CJP, kin ym sangeh satia ïa ka dei ka jingïakhih paidbah ka jong ki ha kine ki 19 sngi, ki sngi shong dorbar lyiur jong ka ri. Kumta ka jingkren jong u Chief Justice jong ka Supreme Court jong ka ri India, u Surya Kant, ban ong ba ka jingwad kam jong ki samla khlem kam khlem jam ha ki rynsan social media ka la long thik kum kita ki ñiang kalaw. Bad mynta shisha kine ki ñiang kalaw ki la sdang ban mih pyrthei da ki phew hajar ngut hapoh jong ka nongbah ha Delhi. Kumba ka long mynta, lada kine ki lai tylli ki jingdawa jong ka CJP kim shym la urlong, ki jingïakhih kin sa nang jur nangne shakhmat. Ka jinglong jingman jong ka nongbah Delhi mynta ka la nang sniew dur shuh shuh. To ngin dang ïai ap ïa kiwei pat ki khubor kiban dang wan. Khublei shibun, tad haduh ba ïakynduh ha kawei pat ka video.